Hakane gi ukrish bakui tongin Dubai nagabinda Terisia lamare ba barkikon kiksiyo baro nagabinda ke jingoi jinghiam Dubai nagabinda Hubert Basaimot Jacqueline Basanat Hubert Humbert Basaimot Evangeline Basaimot Rosalind Basaimot Robert Basaimot Albert Basaimot baniya ke jingoi jinghia nagabinda George Judas Shadap Margaret Basaimot Rupert Basaimot, Caroline Basaimot, Lambert Basaimot, Shab Balet Sindrem, Bahonlang, Lindo, Mauplang, Nagabinda, Min Siam Jingjatai Junkie. Laispa laikusa. Laispa laikusa. Yau Jisu bat nginang ngai scam bau don rangkat bat ngi ban pediang ya ga jingang no jongi bawin karku yangi ban pen koi ben kiai gi ba pang gi ba shitam na pedang jongi bat win yarap yangi ban ya jan badu to nginang ai thiru ya kamega Bible convention but brother Sajid ban sawan ban yalap bat ngi duai na ben ta bawar ki bru ki ben se alum lang kerleng ba ki bar ki yamad ya ga jingi Jisu kam ta mengi ai thiru kanega por ka ba menta Babar ki berikin kerla ke pamut. Ha kerteng upa baru kon baru men sim bakuit. Kajinga e jango try jangi Jesu Christ bat kajingi jango blay. Lem bat kajingi sulak jango men sim bakuit kindon rengka bat pi baro. Rengka bat pi ro. Tangin sangesh por ban kuslai halaka donur kamin sim halor baro ki pop ki bangilale. Jisu kwa pangilong kebalait na nadu ki pop barit hadu ki pop bakrau ulakwa bangin yaine barabor haga jinga ege jongu kadba udang pensawa yaga sur jonga jingkala kabamut naki posha ki por menta tongin duai nagabinda alade nagabinda ki bayit batoin jongi babaro kin kala kabamut pakin isia ka pop pakin id yaga jinglong kuid Jisu ba id map yangi sait kud yangi na bahar ki pop ki pangilale ngi kwa ban im yaga jingim ka bakoid yada sumar yangi daga snam jome nga pala how blay badan born baro pada happy konmen ko para bangalale pop shibun e dagi jimhar khat dagi tin dagi kam dagi jingle klet daga jingle palat junga daga jingle palat junga Daga jingle palat bakrao pechunga namar kata ngakarpad yakamaria bakui kabayasa kati soti yakiangel batkiri kui badyapi ko himen ko para benduwai nagabinda junga how try uplay jungi uplay badon por baro nis ne yangi padandala map iki pop jungi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen joy can rat go play Penim jongi penim yangi
to ngin nia duwai Giduai nagabinda par ke jing dumo jangi nagabinda ka pule ka puti nagabinda ki exam jangi kina nagabinda ki interview nagabinda ki kam ki jam nagabinda ka jingkala ka pamor jangi nompop nagabinda ka jingoi jingkya jangi papangi bashitam nagabinda ka jingait ka scam jangi bangai Giduai akine baro lambaga jinga silem jong kini ki Korean matter u Andrew Ulindo Bado Paul Chong but baro kinong board shis palai laing ngut ke bala shapen yap na benda ke jinge abekinang ya sai naga benda jongi benda Koble may ubala sno ba ban pen roy ya ki kunting jamme ha satala kaparte but ubala pelong ya gasnam jongi matir u Andrew Kim Tayegon Bakoid bat ki paralog jangu usumbai ba seiso tam jangi pai kristan to ai ba en yada yangi da ka jingarap jangi bat ngin mentoi barabor na ka nuksa jangi da utrai jangi o Jesus Christ kurn jame uba im bat sansha renkat bat me ha ka jingalang ka we jang men siem bakoid uble junom la junom Amen. Kajing pulian ka siti ban kong ju Paulus bakuch ki Kristan ha Korin. Ko para ladala ya lap baya ukris lapen mipat na kajing yap. Kumno don na pi ke baong ba don jing mipat jong ki bayap. Henry lada don kajing mipat jong ki bayap. Te ya ukris ru syam lapen mipat. Lada ukris syam lapen mipat. Te kajing ya lap jongi kalasep ei. Bat kajing ye jong piru kalasep ei. Nila wat ban sha nyo ki basaki lam leri ublei namad ba ngila saki ba ublei ulapen mipat ya ukris ya uba syam lapen mipat lada ka long ka basisha ba ya ki bayap syam lapen mipat namad lada syam pen mipat ki bayap te ya ukris ru syam lapen mipat ba lada syam lapen mipat ya ukris ka jinge jung pi ke bijai ai bat kidangsa na ki pop jung pi Te kunta kitoro kibalayo tia hau kris kilayap jingdo jingdam ladangi la kermen hau kris tang na kabenta kini ke jingim te nilong ki priu kibas new bok tam na ki priu baro Henry dashisha ya kris sapen mipat na ke jingyap usok ni kong jong kito kibalayo tia no kaktin jong utrai Isango ya Ba praspa lai pukuntai. Praspa lai pukuntai.
sing dong play ula wan song happy. Hallelujah. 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 Utrai undang rengkat bat pim. Kajing puli naga gospel bakuit kat kum ulukas. Kau berapa ramai ku try. Ujisu ulalay jinglet lemba ki nomba bat ki nongrit. Udayala badu penbana yaka kubor baba jangka hima uble. Bat ki kadar ngut kila don rengkat badu. Bat la dondru katto katne ngut ki kinde. Yakiba ula penkoi naki mensiam baman bat ki jimpam. Kamaria yakabala kot Magdalena nakabala be henyung ngut ki ksuit. Kayona katengah ukusa usordar jongu Herod. Bat ka Susana bat bun ki vei pat ki kinde. Ki bela pendap penbiam yaki nala ki kamai kaji. Ka gospel jong utrai Terjira yang make praise. ko himen ko para bayid ha utrai Jesus Christ ka jimpule na ka shiti jongu Paulus bakui che Korint ka hekai yangi ka jimmut jong ka jingim Kristan ka jimmandoi jong ka jinget Kristan ka wan na ka jimmi pa jongu Chris ka jimmi pa jongu Chris ka pinwandur ya ka jingim Kristan ka jimmi pa jongu Chris ka pinwandur ya ka partay baro kawai baru Paulus berkudu om lada ngimdon jinget ha ka jimmi pa tu Chris kam mintoy banim ha ka ne ka partay ka jimmut bat ka jimmantoy jang ka jingim jangi ivay pa ivay ka pensyong nongrim halor ka jimmi pa jangu Chris namar ka jimmi pa kalong ka jingjob halor ka partay ka jimmi pa kalong ka jingjob halor ka jingya namar baro ngi ong shisin laka ngi habania kalam ujisu lada ngiya kata ka jingya kaladu kaladam Baru ki bruyu ki wan poisha kene ka parte la kashisngi bat ki yap kawai pat kasngi kane kalong ka jing shisha omdon mano bala ban pinsange ya kane ka jinglo ka jingim jongi bruyu ka wansha kane ka parte lemba ka jingka bat ka jingim jongi bruyu ka kud ha kane ka parte lemba ka jingia bat hapadeng kane ka por ngide ban kijit ya ujisu hapo jongi ngide ban imbadu Chris ha ka jingem jongi imbadu Chris ka ba mot im ya ka bor janga jingiam jongu Jesus Chris but ha ka ju ka por kermen bat kemelandi ya ka bor janga jimmi pa jongu Chris ka ba mot ujisu la mi pat na ki baya ujisu la yap ujisu la mi pat lese don ki bay pat ki niem ki hikay yangi ujisu mshim la yap Lese don di baong ujisu ula hiarna ka dembana badula petno haba kawan ka jingjur ka jing penshoy ka jing tinju ha ka jingim jamu tena kata kala tenteng ladangi peit don gi bri ki bud ya kata ka jingi kai halor ka dembana ki bu ya ka dur jong ujisu balami pat ngimlaban bu kamta namar bale kalam ka jingiap jisu om don jimmi pat ya te habang ibu halor ka dembana ladang yoi ya ka dembana badon ka dor jimmi pa jongu Chris ngimla ban pediang ya kata namar kata kamde ka theology kata kamde ka jingi kai kaba ngi yopediang na ka balang na ujisu na ka gospel ka jingiam ha ka dor jonga dembana ngide ben yoi ujisu bala shashitam badu balaya nangda
ngide banyo I ujisu balami pat na ki jingyap. De na markata ka jingyap bat ka jimmi pa jongu Chris ngi ki kristan ngi kloi benya lemba kano ka jingye. Lemba kano ka jingshitam. Lemba kano ka jingsha lebe. Kalem das nautu yakane artiligi jimaya jingya bat ka jimmi pa tu Chris ngimla ban pediang kino ki jingye kabang yakendu. Don bun ki bangait ki duai habawan ka jing ikadler ka bajur ba yale parshai ki lese kalang ka jimpang kalaban long ka jingtok kalaban long ka jingshala ben kalaban long ka daba born jang ka jingsosi ki shania tilan but ki yo jingtengen ha ka ba peit e ka dim bana ba kui jongu Chris namar ka dim bana ba kui jongu Chris kadang pen ken mau yangi wat ladang iha baniyab lemba kano ka jingjin jar jong ka ne ka prate ngidon ka jingkermen hadin ka jingyap how Chris nakataka daw minta kasngi ngidake ya kasngi burom jong shispa laingut ki matter bada kini ki matter kila im kumno Andrew Kim bado Paul bad baro kinombud kila im haka jingate haka jimmi pat chomu Chris nadu ka por kila yo pediang ya ka baptisma kila im ayu kila im haka ba kerman ya ka jimmi pat te kim shimla tiing haba wan kano ka jinge ni ong kini ki matter kilong shisha kibala id ya jisu but habangi word ya ka history jonga South Korea min daus nem ha South Korea House number 1 ha South Korea ngidon ka ka youth convention annual world youth day kadu kata kala roy ka jinge ha ka South Korea henry nadu ne shua ha kadenius nem shispas nem shua kimpat don shisha jinge kila kang spak ya ki missionary benrung ha ka South Korea bad baro ka ri jonki kim tre yano ban pediang ya ka jinge how Chris ki kristan baning ko ang kila minang do ha ka ba peit ya ki kot syapang ki kristan kila puli syapanga jingim kristan bad kila trang ya kata ka jingit kila pediang bad haba ka sarkar ba penyait ki tip badon kristan kila leben ki kila penyap ki daki hajar 10,000 ngut ki bangit kila kolonia ha South Korea ban pen roy ya jinget minta ha South Korea gidon bon gi Catholic bon gi Kristen kumno kala jia ke jinge jongi ha lor ka jimmi pa jongu Chris ke jinge jongi ha lor ka bor jonga hima ubale bad kilange wad habadon ka jingshale ben kim shimla sange bani dia jisu haba wan gi missionary kila yo I ba don bon gi Kristen hangdo bon gi Catholic kamdo henre ki im klam ki lindo nagabinda bon snem kabamod ki im klam sacrament bon snem henre kilala ban ngeit how jisu minda mangi ki bayo pediang ya ki sacrament manga tayo ngimpat don jingeit hadu kata ki Korean martyrs ngilaban no ki penbana parte what hapadengi jinge ba bon jai kilalaban imya ka jinge namar kilanget ha ka jimme pa jomu Chris kabamod kim shimla ting yaki nongsha leben kim shimla ting yaka jingiap mano bating yaka jingiap kibryo bamdon jinge hawu jisu kibryo bamdon jinge haga jimmi pa jongo Chris ko himmen ko para ngide ban yom mensiam nakini ki matter badu Andrew Kim ulong ulindo baning kong tam kabam ubami napadengi nong Korea napadengi taki trairi ngilaban no bad haba ka sarkar katip la milindo kila penyap no henre menda ha Korea don bun gi lindo bun gi bishop bun gi Catholic bun gi Kristen kabam mod shisin bangi don jinge shisin bangi don Jisu bangi shisin bangi don ka bor jange jimmi pat hapo jangi om don mano balaban set ya ka jinge jangi ladangi don hangi Jisu
Don mano balaban set ya kata ka jingay. Na kata ka daw ngi haben sautu ka balang ka roisted what habadon buon ki jingay. Kisnam jung ki mater kalong kalat kalendi kalong kasbo kaba pinsay so ya ka jingay. But yes ngo haka gospel uji sula late kerleng haki nomba haki nongri badula yalab syapang ka hima oblay. Bad don born ki kinde kila yarap kila yabin shimmendalang hakane ka ministry jungu jisu ka hima oblay ka roisted habangi don ka mensiam banya trailang ngin mende ban kandai ya ka benta ka ba ka kinde ki shim ki ai ki shimmenta nagabenta ban penroy iya ka kam iyala agane ka juk ka ba menta nyo I buon gi longomi buon gi kon samla kende ki don kata ka jing slor ban penbriang ya jisu bad lezi ha ka koriaru lezi don buon apeng kita ki mater don laban don buon gi kinde ke la kolonia Padu Jisu kintiu buram eki kinde lemba ka gospel minta kasni namar ka benta ka ba makidon ban penbreng eka kubor haki inga sem chongi haka imlang salang minta ngidon kambon gi kinde ke baslor banyala eka kubor baba ballong gi mater naga benta ban penroy eka jinget lese haki inga sem balajot aba upa utot ba tolod bat ki kon ki tolod de ki jinget pasherhem jeng kemi bat ki kon samla kinde kala ban penroy biang ya ka jingate tokin duai ko himmen ko para bangin long ki kon ki ba pen scam nongerim halor ka jimmi pa jongo kris ha bangi don ka ne ka jingate nginam ting nginam ko slai nginam kenran din hakamat kino ka jinge jisu be ed karko kardo yangi pen slay yangi bangin dup roy ha ka jingate hame ha ka jimmi pa jome ha ka jingyap jome bangin nom ting banung ko slai hen rengin wan tur syame ko Jisu benyo pediang ke jingay ka bat tuit na ka kurum jame bangindup bangindup yo ke jingay enyaro ya utrai Jisu Christ in plai ke jingay jongi ngange how play pa don por unang ta name pat ka kendo padahal Jisu Christ kun pamarwe jongu utrai jongi Yau bala purna mensiam bakui, yau bala kana kamaria desaki, ubala shale bein po pondius Pilatus, la sanar panayau, ula yapla tepiabu, ula kiasha kibaya, hagas ni kabalai, ula mi padne kibaya, ula kiu shabene, ushang shakamon ublay upabadan borbara, nang daun wan padban bishari kibayim bat kibaya, ngangid o mensiam bakui, hakabalang Catholic bakui, hakajinga silaki rikuit, haka jimma piti pop haka jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen Lai spa ya duai ko hemen ko para baga jingkinia jonga ba jompi kalong ka papriang kun hau blay upa ba don bor ba ro to try pideng jingnya ki jompi na mata ka jingara ko ram ka jaisto jumto yangi pada para ko jo baro away to pace born ko blay ba don bor ba ro ya ki jing tarwa jongi pai jame
pada ke jinga side jangki matir balakerku to ai ba yangi hi en pen kalasha ke jingkinya ba pediang hun hakamajame naga binda ke jimpenim janga parte baro kawe dau Kris utrai jangim Amen. utrai undan rengka bepim Ringka bapi. to kentiu ya laki donut Ingin tiu yang dia. to nginaingu ya utrai ublay jangim Kasong hok bat kerja. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadaiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa bakui ko blay badon bor bat bam jikut ne markas nam jangu Andrew badu Paul bat ki kin hun ki kambani ki paralog jangu ya ka bala play ban pla ya ka kerteng jame ha ka ba pertu board ya wu Kris ka pen pau ya ki kamba pala jame dakiba me pen jana ya ka bor jame ha ka jing talot jangi ban me pen kalain ya ki ba talot bor ban saki yame lemba utrai jangi u Jesus Kris ban markata rengat bat ki bor janga bane niai mane yame ha ka ne ka parte dakaba parta shi janam shaka buram jame Trang nau Jisu minta lembau men siam bakuit kabor jangga jimmi pat kalu jangi vai pai vai bala da don kano ka binta jangga jingim jangi ngi tlot ngi kan randin ai bau Jisu nang ai boring ngi minta lembau men siam bakuit banginam ting banginam sosi banginam do jingkarmen dashisha melong bakuit katrai kata me jang ka jing kuit barom na markata ngi kar padia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi o Jesus Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang yaga jing shashitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kdia yawu badulai halage senran u om to shim but to bam na kane pi barro na mar kane kalong kamet janga ya ka ba naiti na ka benda jumpi Hagaju kerukam endala bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halagisan rain u ong to shim to di na kane pi barro na mar kane kalong ka kuri jangas nam janga janga jutam bati mai bad bam chikut ya ka bayan pen mi na ka binda jumpi pa na ka binda ki babun na ka binda ka jimma igi pop talaya kane ban kan mau yangam Kos nam bakardor jango Kris ta pen koid yangi pen koid yaki men siam hadim pen koid pen kia yaki bapangi beshitam barro ya dai yangi na ubamen naki kalam kajim haya jong kajinget Katasin bangi bam yune
namar kata ngi ke ba pen menda ya ke jingia bar ke jimi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yo po jang ke jingim bar ya ka kuri jang ke jim penim ngi da ai ngu ai dem namar mela new yangi ki ba bit ben yang hakama jamme bar ben shakriye me da ka bas ngeverit ngi kar pardia me bangi ki ba yo binda hakamet bar gas namo kris ngin long ki ba la penyat le kawai da umen si embakuid takan mau ko tra ya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka partei Pada penjana kah ke jingit ringkat badu Francis upapa kui jangi will bet marvenu bishop jangi but baru kiling to but kiriniam takan maulem ro ya ke himmen ke para shinrang bat kinde ke bela yutiada ka bakermen ya ka jimmi pat badia baru ke bela kladno ha ke jingi sne jamme to pediang yaki shaka jing shai ka kama jamme to isane yangi barong ikar padia me barengkat bat kamaria te so di bakui ka kami jongo bele u joso bakui u kurim janga ki apostol bakui u Andrew bado Paul bad ki ken hon jang ki u Francis disease bakuit bad baru kiri kuit ke bela pen skaba e me pateng la pateng ngil long ki papit ben yo ben dalem ha ke jingim bam jikut ber ben ro bad pen don buram me da u kun jamme u Jesus Christ dawu lembadu badhawu kallong hame u blay upa badan bor Haga jingelang kawe jungumen si embakui barok keburom bat ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin duai naka binda ka jinget kabas kem hap haga jingim jungi vai pai vai IT ki inga sem jungi IT ka prte barok kawe IT ya barok ke jing tu mushime shimet kamdame naka binda ka mega Bible convention duai ro naka binda ka light core parish kaba stang ya ka retreat na dola shai ka sngi ya ka Bible convention ar sngi ba ka bor jisu kanang tri kam kat bangin late nang ne na ka ken hon jangi ko pa jangim ba ka nei ka long ka pakui ka teng jame kan man ka hima jame ka long ka mon jame ha kan dau ka ba bane to ai ngi min ta ka jimbam jangi ka ba hala ka sngi ba ta ma ngi rang kan jangi kum ba ngi ru ngi me ya nes ni ba dua dalam ngi shaka jimban shai Andrei top light ini naga basini. Top light yang ingi kerpal kotrai naga jing sini baro. Haga jing spawn jamme. Toy jing suk jing sign haga sngi jangi. Kanamba naga jing arap ka jing snay jamme. Ngi light baro bon naga pop. Bangin yo jing ada naga jing jinjar baro. Kat bangi dangap kemilin di yaga jing garamen bakui. Bat ka jing wan pa junganong penim jangi. U Jesus Christ. Nawar ka chume ka long ka ima. Kecuali kapor kau puram cinta pelan cinta. Kotrai Jesus Christ meu bela ong haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe diki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bar ha ka jings bon jamme tai haka ya ka jingsuk bar ka jinget li kawai khat kum ga mon jamme mami uba im bar basensha junom la junom Amen. ka jingsuk kotrai kandon barabor rengka bat pim Rengka bat dap ta ka jingido Christ tong ini aingu markali Hakami ukun lambro jongo belai. Hakami bakit no ka pop jongo perte. So kita ke bala kot shaka jinka wai jongo ukun lambrot. Kamet berkesnam jongo Christ kan ringa shaka jingin pam jongo. Amen.
senam yang iwai iwai shaga bor jonga jimi pa jame lembaga nega communion bakuit lembaga jingia marga jimi pa jame mela terwahangi ya kamet marga senam jame bangindup bangindup kermet bangindup koi shame ko jisabe in thaya ga jingim jongi iwai iwai menda kadangila trang yame haga communion men siam kadangila pidiang yame kadangi duwai hakama jame kadangi eed yame jisu thaya ga jingim jongi iwai iwai ben khlai dingi ko jisu ben floring i ballong ki mater naga benda jame ballong ki basaki naga benda jame ko jisu karko kardo ya mallaki longi longsem mallaki longami longo pa ki kon samla shinrang markinte ban baro ki kinam karko kardo ya ki bapangi bashita ben koi ben kia ya ki daga bor joga jimi pa jame ko jisu thai ka met ka par jogi bapang benda thai ki ki bas yam sosi ki nio chingtang en benda lai ludia ki non pop na ki pop jogi baro daga bor joga jimi pa jame ko jisu ai bore ki ko jisu magi long shisha ki kon ki bas kem haga jinge hallelujah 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 Jesus ben kalai ngi Jesus ben God ben kya ngi Jesus ben roya ka jinge jingi Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 to nginia duwai habalap sa daga jimbam jengki baslur haganegas ngi buram ki matir balakurku ngi karpadrit yeme kotrai ba da kabas no scam hawu kris nginla ban tre hapo kabalang naga binda ka jimpenim jang baro ki bruyu dawu kris utrai jangim utrai undon rengka batpim blay badon bor baron karku yapi uppa barukun baru men sim bakuit amen ya leisuk ban penbana ya ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jampi Isomo yau play Laispa apundu Jesus Christ, nama Tuhan.